Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Kam sa utu CRP 144. Hynrei ngan ong ïa phi kum mynta pat ngi donkam ban ïakhih em, haba ngi i kane ka jingjot, kane ka jingjynjar jong paidbah. Ba na la ka seng ngim tieng re utu CRP 1, ngin tang kawei kaba ngin leh. Ka Hynñiewtrep National Youth Front East Khasi Hills District Unit ha ka 17 tarik u Naiwieng 2022 ka la ai por tang ar taïew ïa ki contractor ban siang pyndep noh ïa ka surok ba la tih ha shilynter ka surok naduh Mawlai Petrol Pump ter ter haduh Lad Mawroh, markhap bad ka office Food Corporation of India. Ka jingbym siang rong ïa ka surok ha ka shnong Mawlai, hadien ba la tih ïa ka surok ban tep ïa ki paip um, ka la buh jingeh ïa ki paidbah ha ka leit ka wan, bad mynta lei lei ka jingpum um ka la long shaba palat, kat haduh ba ka la pyndukha mynsiem wat ïa ki nongleit nongwan, bad khamtam eh ïa ki nongshong dukan. Ka ktah kein mo ïa ngi namar ba ka la sniew ka jingpum um ha dukan, ka jingkoit jingkhiah ruh mo. Ki wan hi lada donkam te ma ki kham salia phi namar ba ka pum um palat, ki ong ba ki ïoh biang khlieh ïa ki ba don dust allergy khamtam mo. Ha kita hi lada ki leh kham bha namar ka la kham slem kine kynroh, te la ong da kane ka surok, te lada ki kham pynkloi te ka kham bha kein ïa ngi ruh hangne. Ani la slem phi la don tharai ba sniew palat te naduh bym slap long ba ktah ha ngi kein naduh bym slap shuh lei lei te ka pum um te ka her lut te. Kam lah shuh ba ngin shong ha dukan ban deng mask ruh ngim lah. Ba ngin law ka mask ruh ngi ïoh pang la ktah hi. Na ka liang jong ngi ruh ngi sngew ba don tang ngi lei ba kamai nangne ngi ïakynduh ki jait briew. Ki wan ha kine ki sngi ba don ka game. Te ki ong ba kumno kane ka surok hapoh Meghalaya ruh ka long kumne. Te ngi ngin ong shuh kumno, ngim nang ban batai shuh. Te kane ka jingbym shim khia jong ki MLA, ki MDC kane te ka mut long ba kim pyrkhat ïa u paidbah nongleit nongwan kein. Te hynrei jingshisha da dei ki briew ba pyrkhat, da dei kita ki nongmihkhmat kiba pyrkhat, te jingshisha ki la dei ban leh ïa kein mynta kane. Namar jingshisha mynta la katno la jan katno phew bnai shuh mynta ka surok kumne kumne te. Mynta kin ym ïa ïoh kumno ka biang khlieh tang system ïa baroh khoit. Mynta na kane ruh la ktah ïa ka jingtang system hi. Kali jong ki ka duh nam duh. Ki kali ruh ba ong ïa phi kan haba ïa haba ngi ïaid don teng mynta ki kali lei ki la pah lut. Wat tang ban ïa repair um shu nang shuh ban repair ïa ruh. Ngin repair ruh kumno, lada ngi repair mynta lashai ngin ïaid, lashisngi la ïaid la long kumjuh. Te kane ka ktah kam dei tang ïa ngi ki nongñiah kali, ka ktah lut ïa baroh shi. Ym dei tang ha shnong Mawlai jong ngi, kane ka ktah lut restaurant sa ïa baroh, ma ki ba wan ba ïaid ba ïeng nangne. Ba sngewsih ka long ba kane ka Olympic Game kaba don hangne hapoh Mawlai jong ngi ruh. Shuwa ba kin leh ïa kaei kaei te jingshisha ki la dei ban pyndep shuwa ïa kine ki surok. Kin sa wanrah ïa kita ki game kiba mo, kaban long kata kaba sngewtynnat kan. Mynta barabor ka game kane ka Olympic Game ka don hapoh Mawlai jong ngi ruh. Ka don hapoh Mawlai jong ngi ruh. Kane ka surok ka long te i lehraiñ kan. Ka i long lehraiñ long ba la long kum bym don MDC, MLA kan. Ym don nongmihkhmat shuh hangne shnong Mawlai jong ngi ka long. Ma kaei kaei kaba ki leh ka long ba ki pynsaja ym tang ïa ki nongleit nongwan, khamtam ïa ki khynnah skul ïa ka ktah bha. Khamtam ïa ki khynnah skul ïa ka ktah bha, namar ba don tang kum ki khynnah skul bapli kiba ïaid da ki kjat. Haba ki leit ki wan nga peit, haba ngi i, haba ngi ñiah kali. Don tang da phi shit katno katno ngin hap ban rah ïa ki ïit. Lada ngim rah, haduh shapoh kali ruh ka pum um haduh ba la thait ban peit. Hadien ba ngi la ïoh shibun ki complain na ki paidbah jong ka shnong Mawlai, naduh ki driver taxi, naduh ki ba ïaid ba ïeng, ki khynnah skul, ki kmie ki kpa, ki khynnah skul. Dei ki la wan ud wan nam sha ngi ka seng HNF. Ngi ruh kum ka seng, mar shu ïoh ïa ki complain, ngi la wan mih ban wan inspection ïa kane ka surok. Haba ngi wan peit shisha ïa kane ka surok, ka long kaei kaei ka surok kaba ha i sait met shisha kata ka ïaid ka ïeng haduh ki khynnah skul ka la don beit tang ka pum um mai. Plus nada ngi haduh ka jingduh jong kane ka long kaei kaei ka jinglehraiñ ïa ka shnong Mawlai jong ngi. Kumta ngi kyntu ïa ka sorkar, bad ki bor ba dei ba ki mih ban peit sha ngi naduh ki nongmihkhmat ruh, naduh u MLA, u MDC, ba kin ïaleh kumno ban kham kloi ban pyndep noh ïa kane ka surok. Ngim kwah ba kine ha, ka long ha ka jingïatur thma kita ki artylli ki masi lur. Ka jingduh pat ka dei ka jingduh paidbah. Kaei ka jingwan jong ngi pat hangne ka long mynta ba ngin wan beit. Ka jingdawa ka dei beit tang ïa kane ka surok ba ka dei ban pynleh noh kloi ka jingdonkam jong ki paidbah. Namar ka jingthrang mynta ka dei tang surok iba pyndep noh. Bad sngewtynnat hangne ngi na ka liang ka HNLF Mawlai Circle ha jingïadon lang ruh bad ka East Khasi Hills, ha jingïadon ryngkat lang na ka por sha ka por ban ïatrei namar ka bha ka miat paidbah. Bad ngin nang trei shuh shuh, ngin nang peit shuh, bad hangne kajuh ka por ruh ngin ai por ruh ïa ka sorkar. Lada kam lah ban leh ei ei kine hapoh ar taïew, hapoh ar taïew ka dei ban maramot noh mardor. Lada kam lah ban maramot hapoh ar taïew, ngin sa peit kaei ba ïa ka sienjam ba ngin shim. Ba la ngi lah ban sei ïa kita ki paidbah ïa kiei kiba ngin sa shim, ngin sa rai hadien ar taïew. Kumba ka paw hi, ïa kane ka paw hi ka jingbym shim khia ka wan hi naduh ki nongmihkhmat hi. Kita ki nongmihkhmat kham da kynthoh ïano ki dei baroh arngut hi ki nongmihkhmat. Naduh u MLA ruh, naduh u MDC ruh. Ka jingbym shim khia jong ki, kam myntoi kaei ba ngin jied ïa kita ki nongmihkhmat. Ka jingmiet jingjied ïa ki nongmihkhmat ka mut ki dei ban shim khia ïa ki paidbah jong ka Mawlai constituency baroh kawei. Kaei kaba kham sngewthuh la ngi ka long namar ba hooid ngi ki jingtih jong ïa kine ki paip bad ka jingthep ïa kine ki paip hapoh shnong Mawlai baroh kawei. Bad ngi tip ba kane ka skim kam dei tang hapoh Mawlai, ka dei ha kylleng ka state, kylleng ka jylla. Hynrei wi kaei kaba ngin hap kren hangne, wat lada ngim tip shai ka kyrteng jong contractor mo. Hynrei kawei kaba ngi kwah ban kren shai hangne ka long ngin shu peit nuksa. Kum ha ki thaiñ Jaïaw, ka dei kajuh ïa kane ka skim bad ki tih paip, ki thep ki paip. Bad ha kiwei ki bynta, kiwei ki shnong pat, mar shu dep tih, mar shu dep thep ïa u paip, bad mar shu dep trei thep paip, nga i ba kiwei kiwei ki jaka ka roller ka la don lypa, u maw la don lypa, bad hangto hi ka la dep ban seng rong bad ban maramot ïa kito ki jingtih. Hynrei kaei kaba nga kwah ban buh hangne pat ka jingkylli mo, kaba nga kwah ban buh ka jingkylli, balei ha Mawlai pat kam long kumta? Mynta phi la i ïa kito ki por slap por lyiur, kaei ka jingeh kaba u paidbah jong ngi u ïashem, kito kiba ñiah scooty, kiba ñiah kane katai, don kiba la kyllon, don kiba la mynsaw, don kiba la ur. Te kaba ar ka long ba sa mynta la poi ka tlang. Phi katno ka jingpumpum, ngi don hangne ngi hap don ki mask. Namar ngim lah shah kane ka jingpumpum jong kane ka surok. Te katno kine kiba shong hangne rud surok mo, ha kine ki dukan die doh phi, kine ki dukan die jhur hangne, kine ki im ba kpoh nangne. Tang na ka jingpumpum jong kane ka surok ruh trai kan ktah ïa ka jingkoit jingkhiah jong ki ruh. Ym dei tang kata ruh, ki don sa ki driver taxi hangne. Ngi kine kiba im ja kiba kamai kali man ka sngi nangne, kaba ki ju na ka por sha ka por ki pynsngew ïa ka seng ba ki ong ngi la sngew salia, ngi la sngewthait wat ban rung ban kamai sha Mawlai. Namar ka surok ka sniew palat. Haba ngi kamai hapoh Mawlai, ki kali jong ngi ki duh. Ha? Namar ka jingsniew jong ka surok. Ki ong ngin shna kali ne, ngin siew, ngin pynmih bai kamai u trai ne, ngin bsa ïa ki khun ki kti. Te kawei kaba nga kwah ban buh jingkylli hangne ïa u contractor kan. Haba la ïoh ïa ka work order balei um leh ïa ka, bad ïa ka kam ba u dei ban pyndep. Mo, khlem da ñiew shiliang, khlem da ïaleh politics. Ngim kwah hangne ba kane ka surok ngi shu ïohsngew wer wer, ngim tip shai ka dei ne em kaba lait. Hynrei ngi ïohsngew ba ka don ka jingïaleh game hapoh kane ka surok Mawlai. Te na ka liang ka jong ngi ruh ngi kyntu ïa u paidbah ba u snem 2023 u la jan, ba ki paidbah ki dei ban sngewthuh ruh ban jied ïa ki nongmihkhmat. Ngam kynnoh ïa u MDC, ngam kynnoh ïa u MLA, baroh ki dei ki arngut ki dei ki nongmihkhmat. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi wan hangne bad ngi pynrem jur ïa u contractor bad ngi pynrem jur ruh ïa ka sorkar MDA. Ka Mawlai kam dei shuh shap, ka la dei hapoh city ngan ong ïa phi. Ha? Ka la dei ka hapoh hap sor. Hynrei kaba sngewsih ka long kaba lehraiñ ka long ka Mawlai haba phi rung shapoh sor, ki briew kiba nabar naduh ki tourist, naduh kino kino ki briew kiba wan nabar ki hap ïaid lyngba ka lynti jong Mawlai. Ka don sa ka skul ba hapoh NEHU, ban ïaid shini grim ruh ka dei kane ka surok. Hynrei kaei kaba sngewsih kaba lehraiñ ka dei ka jingjah burom ka dei ki nong Mawlai baroh kawei. Na kata ka daw ngi kwah ban kynsai bad ban ai bad da kaba tyngeh bad lada ym lah ban leh ïa kane ka surok, ngi kum ka seng ngin ïaid shakhmat da kano ka lynti ba dei. Na katkum ka jingtip jong ngi na ka liang ka seng jong ngi, ngi tip ba ïa kane ka skim ka la dei ka AMRUT scheme, kaba ka dei ka central scheme. Kane ka skim ka wan mynta ban shna ïa kane ka um, ïa ka lain ka um lyngba ka PHE department, ka Greater Water Supply Scheme. Ïa katkum ka jingtip jong ngi ka mut ba ka jingïalehkai artylli ki department hapdeng ka PWD bad ka PHE. Namar ba ka PHE shuwa ba kan tih ïa ka surok hap ïoh jingbit na PWD. Kumta ngi tip ïa kane ka skim ba na ka liang jong ka PHE department, haba shuwa ba kan tih ka dei ban ïoh bor na ka PWD. Te ka dei kamram ma jong ka PWD kan. Namar kumba ngi tip ïa kine kiba tih paip naduh mynno ka sdang, naduh 70 snem ne 100 snem la leh ban tih. Katba long haduh mynta kaei ba balei ka PWD haduh mynta kam lah ban siang rong. Dang ta ka daw ba ngi kyntu jur ba ong ba bless ne ba la hapoh ar taïew ba lada ka sorkar kim shim khia kane, kut ngin shim na ka sienjam ba tyngeh kan.